Schubor na Geschlem jong Nongsan Hima Ka jingja kha jong ki jingja tingkhu kali ha surok ba National Highway 6 ki poiru bunsian shi ki jingja basngosi ka bala penlong ki pulet ka thanat nongpo ban penjore ki jingkhanra batarasi ki kali ki baket palatpot ki nongnya arshaka ki bampong ye ki jingda khli ne helmet bat kham tam e ka jingnya kali buat nalor ki wei de ki jingpen khen ye ki kendon anya kali ha ki jingkhanra batalasi ki kali ki bayat bayeng lingba ka surok ba National Highway 6 Hanin ke janmiat hanongpo kebelalam khmat du Rubel Ali in charge ke traffic branch nongpo lembaru SI William Gori Ingti lalap ikibabun ki kali ket set ki baket palatput ki bayat sahu khamtam hakipor miet kebalabu jingma shikat de ki weipat ki nonglek nongwan nalor kite ki kali ket set ki pulet ki layo ru banbat ki nongnya kali ki bala syok khawyang batru ki nongnya arshaka ki baklempong yi jingda khle lingba kani jingkhanra batalasi ki pulet ki layo bandan kuna hadu arlak khnai pho hajar tingka Habakran Shekilat Pathai Khobor Rubel Ali in charge ke traffic branch nongpo baru SI Liam Guri Ingti kilayat ho baga jingnya hapdeng ke jingbuat ke jingbom phong ya ke jingda khle ke jingsange klam akor jong kitrok hapdeng surok ke jingket palatpot kidai bun sien kidaw ki bapenlong ya ke jingtengkho kali bakha kha kebalawan ra ru ya ke jingdu jong ki babon ki mensim brio kilayat ho ro babat hadian bana kalyang ki bor pulet kiladaban ai jingpen shai patba na kapor syakapor ya ki kendon an nya kali Hendrai kidang don hi ki balik persya. Kiliat hu dang ha kini khendiap por baladap la sam e hadu lai spa hadu sau spa tali ki jingda kli shakinongnya arshaka badru kitu ki basyong hadien hendrai la sakhi bakidang don bun ki bom jupong satya ya ki jingda kli bad kani ka bu jingma khamtam ya ki jingim ka jongki hi shimet namar ka jingpen khen ya ki kendon ai. Maro, fu maro. नहीं ना जाओ ये तो आओ पीछे तो में डाल देता है बस जीरो कोई बात नहीं किया मालूम हो जाएगा ना मशीन से पैसेंजर का लाइफ बहुत वेस्ट करता है आप लोग ठीक है नहीं किया अच्छा बात है उसका गुटका मुख में चलन बहुत पेंडिंग है चलन मत अभी मेरे में नीचे पर चेक करो एक बार क्या मैसेज आ गया Good. Bawa jarak di balik aku. Saya mau buka. Ngi penlong ka checking ya kini ki kali ni penlong ka traffic branch ban checking ya ki kali ki bakit put ki khamtam kini ki bakit seat ya gitu ki bolero ki pick up gitu ki bakit ya ki seat ki batam chadin ba sakmat kata kabu gajing ma ya ki we ki kali ki babut chadin khamtam kapor men min but ni check ro ya ki driver ki ba di buat hambun sin nala mit ki driver ki ba di buat indo te kabu jing ma ya ki wei ki kali ki ba yai hakini highway te kumta minta si ni penlong kane ka checking
dekat tokat ni ki driver ki don ki ba ngilap ba ki ba dikiat but umrei tang kini ki ba bakit sit handrai ki tu ki turis baro hingi checking dah kasi kat ba ngilap te don ki ba dikiat ha kapor ba ki nya kali te kumtangi na ka traffic branch ha ga jing alam jong ni IC jong ni tingi check kat ba ngila hi kat ba nadu mene ni sedang nadu kapor new baje ni sedang te bun ki ba ngilap ki ba dikiat ru ki don te kumta nomor ban like kano ka jing ya accident nomor ba bun sin kini ki si bun ki ba pi hi ki ba yap accident ki ba bun ha kini ki national highway na kata kada man like kini ki jing ya accident tingi kambun sin ga yalam cha ka ba ya accident kini kamtam ki driver hi ki ba nya thurmur te bun sin ki ba nya thurmur ka yalam cha ka jingdu ya ka mensim brew ba pendu je mensim brew kumta ni na ka riboy police hi ni check aman na ki jaga kamtam ni traffic police long ba kami ke de ban check te kumta ki ka kam chu kat bangila hi ni check ki kali kamtam umrei tang ki to ki kali bakit passenger de kamtam ki kini ki scooty ki banya scooty ki bike tar gaju hi punsin ni ai awareness program ma ki de ban phong ki helmet ban tap ki helmet han banya ki bike ni ki scooty omrei tang ki banya handrai ki basong hadin ro kumju hi te bonsin na ki na SP jungi ki ai kini ki helmet ngila sam da ki katno south spot light spot south spot tali ai ngila sam ye ki ba kin phong ban long ka safety ye ki handrai bonsin ki brio ha ko por ba ngi ai ki awareness program ba kin phong handrai bonsin ki bon ki bom phong na kata kada hateng hi ngi check gum tu nang ban lai na kono ka jingya accident ka ba ki ya brio kumta hi ni traffic police kat bangila i simkia hi kata ha ka bayalam ni in charge ni bat ka jingi trelang bat ki baro ki staff ki jungi bat ki officers ba ki don ho traffic te kumta hi omde tang chi jaga ngi check baro ka jurisdiction ka jungi hi ni check namar balai bon sin la ki yap accident ki de khambun sin ki bom phong helmet e gitu mo te nang ta ki kamtam ki kali ki truck ba yang kelumar ha kini ki national highway ka badon kini ki babu de ulan bali te bon sin ki ba yang hang tu ki yot sha po kali te ya ki tu ki driver ru ni shai ai jingsning ya ki ba shai hi ka ya ki ba umde ban yang ha po jong ulan bali ada ki kwa ban yang slam ne ki kwa ban chat emo mar ki wa na galanti ki ba jingai te ni ong ye ki ba kin yang ha ge jaka ba kham he kham tam ki ni service land nang ba ban lai na kono jing sa te bon sin man ka si hi ngilap men si bat min mit ki ba ki yang kum ta te ni sai be ye ki nang ta teng ba de ni ai ka jing ka awareness ni phain ro ki ba kim de ban ning klumar te habang kili ki ong ba kim tip te ni pa ding kili ya ki ba kumno kim tip ba pio ka license kata kemot ba ki to ki ba yo ka license ki de ki bala long professional bala long ban ya ki national highway bikin ya ki truck ki heavy vehicles ma te ndai ki ong ba ngim tip te ya ki ru ni ai awareness program ki ba kin long ki ba husiare ki ba kim dei ban ning klumar haki national highway baro silenter omde ta hanong po tingi ong ki ru ba ka national highway ki dei baro jong ka national hi kumta ni ong ye ki ngila sedang la kat ar lai benai hi kumto ngi pek baro ka national highway ngi ya patrolling e kumto tenda ngilap ye ki te ngi ong ye ki ba kim dei ban yeng kumta ban lai na kono meeting men so te bunsin hi ki ba men kini ki teo bala de bro idon ki bri ki ba accident ki ba shoot and rat na din e te itu pada ki drop men mit kham tam mo yeng klumar te nei ta idao kita hi na ka yang jong kini ki traffic police ni ai awareness ba ki drop robar ki ba pe e kani ka channel mo bakin
kiri ban pek bat kiri ban tip bat ban but ya kata ka jing kai ka jungi ke nang ba ban lai na kono jing accident. Good evening, everybody. I am in charge traffic Nongpo, Riboi district. Today we are here for conducting drunk and driving. Most of the time we are seeing that there are lots of accidents because of this drunk and driving. Not only drunk and driving, we are checking these helmets, then we are checking the seat belts, then bike riders, then these pillion riders. Daily we are checking, and we have given so much awareness on the road, but still so many people they don't feel good to wear helmet. So we are conducting these checkings. Now today evening also we have started this drunk and driving, because we have seen that in Nongpo most of the drivers in this highway they are drinking and driving. So we are checking this drunk and driving for the safety of the citizen, not only for them, for everybody. Under section 185 of this MB Act, 10,000 there will be penalty for drunk and driving.